Ka jing wanra ia gani ka video shapang jong ka jing batai ya kata ka jing ai ksui. Kare tang ka history jo ka jethu hana pateng lapakit da ki rutuman nadu ki por ke bamenshwa. Kam shamladon ka nuguru ka jing no ia ka nuguno henry. Kare tang ka khana puriskam kabare thu pateng dagi longshwa ki manshwa hagba kine ki khana kidang sa hadu menta tangkum ki jethu khana puriskam. Bat ki khana pateng ha ki digi sngi ki jongi bangin dup tip wala kim semadon ki nu ki digi jing tho jing tar halor jong ki digi jing batai ya ka digi topic bat ka ni ka digi tangkum ka jing thu khana bandup tip ru ya ka digi jethu ana saphang jong ka digi topic ha ga ba ki longdin jongi ha ga digi spa snam ka bangingem bakin tip ba menchwa ki don ki jing batai ya ka kum ki ne ki jingja ki balong ki jingshisha let's say ki babun ki tip ha saphang jong ka ne ki jingja ba ki long ki khana ki ba shisha bakile jian nadu ki por ki ba menchua haba phai se ka menor jong ka rukom em ju khasi hindai kalong ka ek ka bomla ban mudur bat ka bomla ban berkhat baka jinget u khasi ka ke jinget ka phla hadu katta katta khamtam haga por baka jingshai jo ka gospel kampat poi hapo jong ka rilum khasi bale ki ong bagi khasi hindai ki don ki ba aibi ki ba aiksui ki nong shono ki nong knya ki ba kraw bat ki ba surkhai hadu katta katta Kibala ru banyu i lada kidon ki nu ki nong tu lane lada kidon ki bru ko pang ke sitom lane wat ban pen koi lingba ka jingkinya ga juki haswa ba ken lek ile thma ki da kinya da khriam haswa ba ken lek be mrat ki da kinya da khriam haswa ba ken thung ken tap ki da kinya da khriam haswa ban mi ki nu ki ayom ki jongki ki da kinya ki da khriam kumta ka kam ga gong san ye ga ba ki khasi mendai ki le kadai ki jingkinya ban ke khen ken tang hadu katta kata ba ka jingkinya kadega kam ga bakong san bha ga jingim ga jungki kumta ki babun ki khasi hindai kimtip ban wat dawai de sin lingba juki doktor ladagi pang sistem ju lek ban pha kenya balada ki nong kenya kimla ban yadashu ya ga nu ga jingpang ki ta ki bapang ga sistem kila ban khlat no namar ki khen ba ki ta ki bapang haba om la shu ban kenya ki don like a daw kat thadu ba kata ga jingpang kam la shu ban mi na uno nong pang haba ki kenya Nagata ga daw hagi por ki ba mendai ladaki kha shipo bat khat sangut ki khun kila ban im tangkuma saw lane sangut namar ka jingbom yo ye ga jiada ga biang lingba jong ki dawai gi deshin day house nam sejar praspa nyupu pra u don uwe u doktor ubala wan napo jong ri bilat ubala tip ye ga kerteng jong u da u doktor griffith uba deiru u doktor uba ningkong ubala tre hasilong bat mission kompau ubala plilat ban aidawai parang yaki briu hagaleng saudong jogo ruikasi haki tu gisnam bat day hagisnam khat khandai spa terter baki khasi kilasdang ban yo ban pendon kamru yaki dawai parang kibala wanra napo jong ribilat hanre shwa kate gisnam ki ju sumar tang da ki dawai kenbat lane dagba supha knya haki nong knya dagba supan pat peleng penyap yaki siar ki blang ki masi bat kum ta ter kat kum ka jingdawa jong unong kenya menta tong le phai khendiat saphang jong kita ki nong ai ksui ki don ki nong ai ksui ki ba don bor ki bala ban pen kelam rat yelade kum ki sim ki perjong ki mrat bat ki wei ru kat ba ki snobet ki don ki kap ki brew hagi por mendai lada ki pen sisa ba ki don ki ba kum ki brew ki la ap ktam ha ban priap no ye ki ba kum ki brew hanrei watla ki la buddin bat ap ktam ha hakaru kom ki ba byangru hanre uta ubru ula dab ban tip lupa kumta ula ban kelano yerde kum umasi kum ublang kum uksau bat ki wei ki jingpen kala dur yalade kat hanuba ki bru kim la su ban penyap ye ki kum ki bru ki bala yo ye ki bor ka pla bat kalong ka adu kata ban yo ban penyap ye ki kum ki bru ki bala yo ye ka bor ka pla ban penyap ye ki namarba ki dei ki bala tip lupa wat ye ki nong shun ayu ki tmu nagam ta jongki bat ki don tang tengkhat bakila ban klat no ye ka bor ke jongki namar kidan ki baka bor ke jongki ke shong haga jacket ke baki ki phong haga pla ke baki ki jukit barabor bat haga nu ku benta ye ka ubu ye ka bor ka pla ka ba u ulayo tela da hukum klat ban ra ban kit haga mat ya ka bor ka ba u don ula ban sap penyap klap haga nu ku bor ka bompoi perkhat lem kum ta ka long ka bada adu kata ban yo penyap ye ka kum kini ki bru hang ne ka kwa ban wanra ye ka kentin ka ba ong hatu ki don ne am kita ki nong aiksu kum bala ong da ki long shwa ki man shwa bandup sngu tho ye ki jing shisha baro kini harum ki jethu khana da ki rut man ndai ki ba ong kum ne uno bru bala ban shim ye ka kerdan
udai ban long ubru ba don ya ka bor ka ba kerpang haswa ba un kelalong uba kum uta barkata ka bor ka ba kerpang ka ba kidon ka long ba lada uno ubru uba don ya ka kerdan kum unong aiksuit udon ru ya ka bor ka ba ula ban tip tik patik lada kidon kinu ki bru ki ba thmu ban le sniu yu bat barabor uta ubru uba don ya ka kerdan ula ban ai ka jiada ya lede haswa ba kinu ki nongshun ki thmu ban le sniu ai nagda ka jingim ka jungu kumta ka jingbatai ju ki rutuman ki ongba uta unong aiksuit ula ban priap yanu lada umon dagaba upendon kam ya ka jingknya ka jungu badba upha ru ya kita ki bor jadu ki balong ki suit kum ki sakri jungu ban pha se ki nu ki bru ki bate ki nongshun persa yau ka jingkli hangne kalong ba balai hagaru ka dur ula bandon ya kita ki suit kat hadu ba ula ban ai hukum mau ban pha se ki nu ki nongshun ki jungu ba kita ki suit ki la ban peniap yano ki balong ki nongshun ki jungu ka jubab hangne ka long ba kat kum ka jingbatai ju ki longshwa ki manshwa ki ongba uno bru ba kwa ban yo ya ka ta bor ka phla lani ka ta ka super natural element udon kam ban khindu ya ka jong ka jingim bat ka ta ka jing khindu ka jungu ya ka jong ka jingim ka longba lada ujob ulalong usim bat yo ru ya ka bor ka phla ban hukum ya ki ksut kum ki sakri jungu balada urampat ula ban poi se ka jingyap yalade kumta ban shim ya ka senjam ka dei ka senjam ka ber hadu kata lane ka long riski ya ka jingim ka jungu barkata ka jingyo ya ka bor ka long ba un hab ban yale ya ka wi ka jiale ka ba shirkhe ba barkata ka long ba un hab ban ya khun la ka dei yu psen yu ba he lani ya ukhla ba he lani ya uno kenjam rat khlau ba he kat uno mrat uba wan ha ga por lada ujob ya ga jele ula kelalong unong kenya uba shirkai bat lada urampat ula dei ulanot ha ga jingya kum ga nuksa ka don ga jingat menshwa ba ki ong hana ba lada lap ya ga skum jong ga ting up hadin ba ga ting up ga ban khakun bat pu khun ha ga ta ga skum jong ga ting up peniap no ya ki khun jong ga ta ga ting up bat I ya ki hadin kattu ka ne por hadu bagi ta ki khun juga ta ga ting up kila terkhong lut baro bat loit lungkhut yalade lek hagate ka jaka hagapor kumba khat ar ba je thik siteng senia menmet hadin kata lek ban song ye kita ki khun jong kita ki ting up lambat baro kata ka skum jong ga te ka ting up bat lek saka we ka wa duit ka berit hagapor khat ar ba je thik jong ga siteng senia bat pelit ye kata ka song ka don kata ka skum ting up ban pemper ya kita kiskum teng up halor jong kata ka betut bat unsadon uwe ukin jashing jong ita ikun teng up uban sakiu artet na kata ka jingtut jong sha ka badai bantut bat uta using teng up ubakiu artet uta udon ya ka bor ka phla lani ka bor jadu bat shim ya uta using teng up ubakiu artet na kata ka bat ya hagakti bat hadin kata ula banwan uno murat khlau basirkai ula bandai upseng ula bandai ukhla lani ula bandai uno umrat ubawan hagata ke khlemat bat uta ubru un hab bandele persa ye uta umrat khlau kat ubawan hangta bat udai ban la ban peniap ye uno umrat khlau ubawan hangta daga udai ban bat artat ye uta using teng up bat onda la ban peniap ye uno umrat ubawan hagabakum kata kepor lada uta umrat khlau ujob ye uta ubru un sayap hangta bat lada uta ubru un job ya uta umraklau uta ubru un kelalong kum usim jong ki nongle jadu bat hangta un sawan sa uwipat ukenrat jong uta umrat klau ubala peniap da uta ubru bat un sa ong ha uta ubru ubala peniap ya uta umrat klau ba ayu pikwa bangan ai yepi kat ya ga pi pikwa ngahab ban ailut bat dei ha ga kum kata ga por uta ubru ula ban pan kat ya ga e ga udon kam bat ukwa bat uta ba ai ya ga boru un airu kat ya ga uta ubru upan hau shu ki ong ba dei hangni ka don ke jiete soskular hapdeng jong uta uksut uba ai ya ga bor yu to ubru bat uta ubru ubre ban yo ya ga bor ba pla na uta uksut ba uta ba yo ya ga bor ba pla un la satya ban ya thu hanu ya ga bor bat ha ga sngi bo un ya thu yano ya ga bor ga ba u la yo ka deru haga kum ka tagasni ba uta ubru undu no ya ka bor ka chungu bat un yap artat ru yalade bat dei na ka ne gadaw ka bon ki ongba kita kinong aiksuit kim ju plasatia ba ki dei kinong aiksuit namar
la ban yap yalade ladagi pla bagi day kinong aiksui bad day hangne upa ubru ba yo ya ka bor ka pla kat thadu ba ladagi don kinu ki bru ka thu ban penyap yu ula dep tip lupa ya kata ula ban kala yalade kum umasi kum ublang kum uksau kum ukla kum udengim kum ungap kum upercong bat ki wei ke rukum kelakat ba ukwa ban penkela yarade bat ki ongba ki ba kum ki bru ki la ban le kanu kudu ka kamsnu kat bagi kwa lagade yanuru bat ka jing bom don shu ye ba kum ki bru kore hadin juga jingwan no jongka balang kristan kata haus nam sejar prospa sopui terter kini ki bru kim don borsu kade hadin jongka jing khan bor juga jing dwai jong ki kristan bat ka daw wa penlong ye ka jing bom don shu ye ki ba kum ki bru kade bunsin kim syam la urlong shu ki jing temu ki jongki kade namar ka jing kala kristan no dagi ba haying hasam ki jongki kabala pentulat bat pendu bor no ya ki rukum ngai ha ki ksut lum ki ksut wa kumta kat kum ka jethu khana patang hendai ki ongba ha ka khlemat ki ba kum ki ki bru ki yap ka dei ki jing yap ka ba salang bat ka ba kordit hadu katta kata bat ki da jaru ki jingja ki ba phla ha ki ba kum ki ta ki longying lada ki don ki ba kum ki jat benriu kumta ka ni ka dei tang ka puris kam ka ba ki teman ki thu khana ba ki don ki ba kum ki ta ki jingja ha ki por ki ba mendai lada pisko tanat bangan ya thu khana saphang ju ki nugri ki jingja ki ba phla saphang ju ki khasi mendai sngob ha like ye ki video khnang ba ngan nang wan ra su ye ki ba kum ki video ha ki por ki banwan khoblai sibun tat hadu be kan du ha gui pat ke video